ïa phi ba phi lah pyni mo ka jingsngewtynnat ban kyrshan ïa kane ka party da kaba phi ai miss call ha une u number 968779677. Te long ba phi lait por ne em ba khyndiat, nga kwah ban batai shai shaphang ka thong kaba ka Meghalaya TMC party ka thmu ban wanrah sha ka jylla jong ngi. Balei, miss? Hooid bah. Nga ong nga call ïa phi te nangne na Meghalaya TMC office mo. Ban ai khublei ïa phi ba phi la pyni ka jingsngewtynnat ban kyrshan ïa kane ka party da kaba phi ai miss call ha une u number 9687797. Te long ba phi lait por ne em ba khyndiat, nga kwah ban batai shai shaphang ka thong kaba ka Meghalaya TMC party ka thmu ban wanrah sha ka jylla jong ngi. Hooid, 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 miss. Ta, ta. Te kumba phi ïohi mo kine ki jingduna kane ka jylla jong ngi. Te long kane ka Meghalaya TMC mo ka don ïa ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ha kaba ïadei bad ka pule puthi, ki jaka ai jingsumar bapher bapher, lane ki lynti syngkien ruh kumjuh. Khamtam ha kaba ïadei bad ki jaka nongkyndong ha kaba ka um ne ka light kim pat biang. Te long kane ka Meghalaya TMC mo kan ïaleh ban ïarap ha kaba ïadei bad kita. Te phi ruh phi lah ban ïashim bynta lang ha kaban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla da kaba phi rung dkhot ha kane ka Meghalaya TMC party. Te long da phi kwah mo ba long dkhot ha kane ka Meghalaya TMC party, ngi donkam khyndiat ki jingtip shaphang jong phi, kata ka long ka kyrteng, ka jaka sah bad kiwei kiwei de, khnang ba ngin lah ban phah kine ki jingai sngewbha na ka liang ka Meghalaya TMC party. Te long ba phi kwah ne em mo ba long dkhot ha kane ka Meghalaya TMC party, ngan ïoh ban pynregister ïa phi lyngba kane ka call. Ka mut. Hooid, hooid, bah. Ka mut kata ka jingmyntoi na ka TMC, kaei ka jingmyntoi kaba phi phin ai, ka thong jong ka TMC ban ai jingmyntoi sha u paidbah? Hooid, kan ka long peit mo, ka long ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla jong ngi kan. Ka long kum ka pule puthi, kine ki jaka ai jingsumar bapher bapher, ki lynti syngkien ruh mo, khamtam, long khamtam ha kaba ïadei bad ki jaka nongkyndong kan mo, ha kaba ka um ne ka light kim pat biang kan. Te long kane ka Meghalaya TMC kan ïaleh ban ïarap ha kaba ïadei bad kita kan. Te kane ka Meghalaya TMC party mo, ka don ha ka jingthmu ban wanrah khamtam ka roi ka par, khamtam ka peit bha mo ïa kine ki shnong ki thaw kan jong kane ka jylla ka jong ngi kan mo, ba donkam ïa ka roi ka par kan. Te ba phi kwah ne em mo? Ngi kwah, ngi kwah madam ïa kata, hynrei tang ba phi ka long kumne mo. Ngi kren ïa ka um, ka lynti, ka syngkien. Hynrei nga ruh nga dei na poh nongkyndong, hynrei ngi i ba ka la biang te sa kaei pat de. Kata ka dei tang ka local issue ka jong phi de. Hooid, hooid. Te long peit mo ba long kum ngi long focus bha kan. Sngewthuh ïa kine ki jingeh, ïa kiba phi ki shem kine ha shnong ha thaw shuwa kan. Sngewthuh. Kane ka TMC long kaba nyngkong ka kongsan tam eh ka long ban wanrah ïa ka roi ka par shuwa kine ki jingduna mo kiba ki shem ha ka shnong ka thaw, ban wanrah shuwa ka jingbit jingbiang shuwa ki shnong ka thaw kan. Namar ka ngeit ban pynkiew shuwa ïa ki shnong ka thaw kan. Sngewthuh jong ka jylla ka jong ngi kan. Te long ba phi kwah. Sngewthuh madam ïa kata, hynrei tang ba ka. Hooid, hooid. Kumba ngan shu kylli ïa phi mynta. Mano ba leadership jong kata ka Trinamool Congress? Ngam sngewthuh. Oh, mano ba dei u leadership jong ka Trinamool Congress? Te une u peit mo, u Mukul Sangma u dei u opposition leader kan jong kane ka Meghalaya, u ban ïeng mo ban ïaleh na kane ka Meghalaya TMC party kan. Te ka mut lada ka long kumta, lada u Mukul Sangma un long kum u leader jong ka Trinamool Congress. Hato ka jingkylli mynta, hato ka jingkylli mynta kaei kaba jia hi ki 2014-15, mano ba wanrah ïa katu ka Village Administration Bill ban ot kyrteng ïa ki rangbah shnong? Mano ba wanrah ban ot kyrteng ruh wat ïa kitu ki MDC kiba dei, kiba la pynbeit da ka election, da ka State Election Commission ban support u paidbah? Te long phi don ïa kita ki jingeh? Ngim dei ba ngi don ïa ki jingeh, hynrei u paidbah ka jylla u don ïa ka jingeh. Peit shane ngan batai ïa phi. Mynta mano ba shna ïa ka factory ban pynheh ïa ki dkhar hapoh jylla Meghalaya? Hato ym dei u Mukul Sangma? Te kan pher aïu ka Congress Party bad u Mukul Sangma? Kan pher aïu? Te long, hooid, hooid. Te long peit mo ba. Ka EC, ka plan jong u Mukul mynshuwa. Balei ki association jong ki dkhar ki la kwah ban thied jaka hapoh Meghalaya, ki la kwah ban create ban don na ka jaka ka puta hapoh Meghalaya. Hynrei namar ka daw ba kim ai NOC ka shnong, kim ai NOC u Syiem, hynrei u Mukul u wanrah da ka aiñ ban ot kyrteng ïa u rangbah shnong. Ba hadien ba la dep ot kyrteng u rangbah shnong, kitu ki dkhar ki lah ban thied jaka, ban thied puta hapoh Shillong. Bad ha kajuh ka por ki ïoh permission ban thep ïa u dkhar hapoh Shillong, hapoh jylla Meghalaya. Kaei ka stand jong ka TMC, kaei mynta phi wah ban wanrah ïa kata ka issue ha khmat u paidbah? To, to. Te long ba peit mo nga lah ban shu thoh ïa kita ki complain kiba phi don mo. Te long phi kwah ne em ba nga hap pyn register ïa phi mo ha kane ka Meghalaya TMC party kan. Te long phi treh ne ba kumno ne ngan shu thoh ïa kine ki complain kiba phi don mo. Ka jingtreh nga treh, hynrei phi ka long kumne madam mo. Kine kiei kiei ka long beit tang ban shu pynbieit ïa u paidbah. Hynrei ban pynbieit ïa u paidbah ïa ngi u luk u lak uba sah shapoh nongkyndong. Hynrei teng teng ka ktien, ka jingkren na ka stand jong ka ideology jong ka party ki long ki sah ñiamtra. Hynrei katba ki kam pat de ka la long kumba bam da ka mluh. Appeal, revise biang ïa ka case. Lada lah ban pynsuccess ïa kaei ka jingangnud jong paidbah. Hynrei mynta ha ka saw ka siang, ha ka jingdonkam jong phi ban ïoh ïa ka support, phi wan sha u paidbah ban convince u paidbah. Kane ka bym lah ban long. Te long, te phi sngew kumno ba, phi kwah ne kumno ne ba, namar kane ka long tang ban pynregister ïa phi te kane ka call mo, ka long ban pynregister ban pynlong dkhot ha kane ka Meghalaya TMC party. Te long kumba nga ong mo, da nga register ïa phi ngan sa pynthoh kita ki complain kiei kiei kiba phi sngew kan. Phi ban complain, kam donkam ba phi phin complain. Ngi ngi la dep complain na ka por sha ka por. Bad ngin ym kwah ruh ban ïatreikam ïa kum kito ki policy kiba la dep lada dei u Mukul Sangma. Hynrei lada ka lehse lah ban dei da uwei leader, ka mut ngi lah ban support katkum ka ideology lane ka stand jong ki. Hynrei mynta ka support ka jingleh jong u. Dei ma u uba wanrah ïa ki aiñ. Kum shi bynta mynta lada ngi ïaid katkum ka kyndon Act ba u ïaid u Mukul. Ngi ngi dei trai jaka, nga don ka maw, nga don u shyiap hapoh ka khyndew jong nga. Hynrei ngi hap donkam te ban shim NOC na police lane pa OC Civil. Mano ba wanrah ïa kane ka aiñ, hato ym dei u Mukul Sangma? Tang ba ngi hapoh nongkyndong ngi don bok, namar ba ki nongkyndong kim don nongcomplain. Kaei ka stand ba kum kane? Ong ïa u Mukul Sangma thoh ka complain, ong ba na ka liang paidbah ïa phi Bah Mukul bye bye, shong suk ba. Hooid, te long ba phim kwah de ba long ban long dkhot ha kane ka Meghalaya TMC party? Nga te kong tang katta nga la kut, ngan ym kwah ban ïakren bun ktien. Ban long dkhot bad ka TMC ngam kwah, hynrei da long dkhot bad phi te nga treh. To, to kata kong, to kata ba. Khublei shibun ïa ka por jong phi ta te mo. Hooid, to ïa phi ruh kumjuh to. To, to, to.